sa sisin biang nakaliang jong ka Good News TV ngiwan ra ke jing ai khublei ke bakerpang ye pi iwei ki perlok ki perjor ki parabangej ki baju kersan yangi lengba ki jing duai ki jong pi lengba ki jing pek ki jong pi ye kan ka channel ka jongi lani lengba kinu ki benta ki ba fiju don bat ngi kum ka Good News TV nagaliang jong ka Good News TV ngi ai khublei lang ye pi iwei ha ka kerteng ka ba im ka ba don bor ka jong try unong pen im ba i jongi uci sukres ki parlok ki perbangai bi ngilapoi ha kani ka singi ha kani ka tarik ka bangi ong ka ba ngidang dang sudep ban rakhi biang ya Christmas ku mangalong nin dang ar lai singi bat kumta haswa bangi ngin pendep biang ya lagi jong ki kam ki jam ki jing trai ki jing ta ki jongi lagalong ha ki yeng ki sam lagalong ha ki jing le kemen jongi ha ki balang ki ba per bat ha ki wei pat kwa bangin ya puson lengkot ya ka jing slok ka ba lengkot na ka tin ke jong blai ka ban long ru kum ke jing kerku na ka benta jong pi bat jongi iwei pewei ka jing slok ka ba lengkot akni ka step ka ba menta ka long sapang ka jing im ka ba yale ye ki jing e ka de ka jing im ka ba job ka jing im ka ba yale ye ki jing e ka de ka jing im ka ba job ngala pensong nong rem na ki ba ar ki sim ka lenong ka ba nyau ka khot ka ba lai ba sau bat ba khandai khanang bangin so thu tungin puli khendiat ye ka tien ka jong blai khot ka ba lai ba sau bat khandai ka ong te la dan saungut ki ba pang tholi ha ka ba rung sa ka kherdop bat ke le kren perlok balengin ye song hang ni hadu bangin dayap ladangin ong ngin rung sa po snong te kanem sniu ka don ha ka snong bat ngin yap hangta baladangin ye song hang ni ngin yap namar kata tingin ya le hap sa upat ye pom ki sairia ladaki pelaj im yang i tingin im baladakin peniap yang iru tang bangin suyap onda kumta ke leong parlok ngin le ka badai kani ke sngi kalong ke sngi ke kubor bapa bat ngin bat ngi susnga ngin suya ngap ladangin ye ap hadu banda Simon step ka jing pin stom kan lap yang i namar kata te yang ngin ya le ya thu haying usim ki parbangai bi ki parlok ki bi habangi pule ya kani ka kitab kisim kalenong ka baar ki dekhot nadu ka banengkong hadu ki dekhot ki basadin jong ka baar pho ngin lap ya ka jing sisa bat kata ka jing sisa kaya thu yangi sapang ka nem sniu ka bakrau kabala jia bat kabala long haga jai ben riu Israel lani haga jai ben riu haga nongba Samaria ka jai ben riu Israel ka de ka jai ben riu ka bangila ban ong ka bau blai ula kerku kerpang yaki bat ka jing kerku ka bakerpang ka jong blai yaki kalong kabala rengi pule gi haga Old Testament ngin lap bau blai sisa kerku yaki simla kerku ki nong Egypt lain ki nong Babylon lain ki nong Syria kumula kerku ya ka jai ben riu Israel henre walau blai ula kerku kerpang ye ki jai ben riu ka de ki jai ben riu pat ka bangila ban ong ka bom sngongu yo blai kile iki kambom dei kile iki kambom man pat ki mani ya ki blai tau pat habu blai dom ubitare ki habakim pai sa ju penhiar pot bat kata jing penhiar pot ka jong blai ju syo sempat iki daga bau ai ban job thama kinong sun ki jong ki kuma kinong Syria kuma kinong Babylon kuma kinong Egypt bat kumta terter bat agani ke benta ki arkisim layat hu yangi ba kinong Syria o kinong Samaria lani ki jai pen Israel kila don ha kapor kabala kidai ban syair thama ha kinong Syria pada kapor ba kidang syakir
dang sya hajan ban syair thama haginong Syria. Ka nongba Samaria ta kapor ka donru hapdeng jong ganem sniu ka bakrau. Bat kat kum arkis im nyau lenong le thu ngi badon saungut ki bru ki bapang yang tholi. Ki baladon ka jing hikai na ka jing je ka bakrau ha ka ni ka banta. Bat ka jing don jong kini jing pang yang tholi ha ka nongba Samaria ka dei ha kapor ba jia lane long ka nem sniu ka bakrau e. Ngitip ka jing pang yang tholi ka dei ka jing pang ka bomla ban yong yesa. Lah ban be na ying na sam lane mla ban yong lang hayeng. Lane mla ban yong lang hasnong athau. Karukom jong ki jiu kolong ba ye gunu ba yo jing pang nyang tholi. La dei ban ra pan ken ria sya marjan snong lani syarut nong ki bahing basam jong ki dei ban chulej ai bam men mit men step ban chulej bu ang tu daga ba ki ai ka signal daga ba syukhot syukran lani syusiau lani de kasur bat kini ki bapang yang tholi aba ki don kumta ha kata sesilyang jong ga Samaria lani ka nong ba nong Samaria. Kidon kawe ke jing e ka bakrau kata kalong namar baki bahing basem ki jongki kim simla banwan ai jing bam syu yaki kadau ka bakongsan kalong namar bakanem sniu ha kata kari ka jing nem sniu ka bomla banyo bam banyo di bam ka jing nem sniu kalong bomla banyo ban supply yaki mar ki mata bat kaladon ka jing kerdu ka bakrau ha kata kari kumta kini ki bapang yang tholi kila mat ya kejing jenjar namar baki bahing besam jongki kimla banwan raksu ya kejing bam kumbaki dei banyo tin kejong blei ke thu yingi bah pedeng ka bakum kata ka donru ka jing ka histori ke be thu yingi bal takalong wat ki briu ki bahasnong jong nong ba Samaria jong ka kerdop Samaria kila hapan ya bam ru wat eki kun jongki namar bomyo bam bomyo kumakidei banyo ni mudur hadukan lo kata nem sniu kabala share kai haduk kata batka jing don jong ka jing yathu jong kitab sim sepang gini ki saungut bapang yoti kalong walaki dei bandon hapdeng jong ka rut nong kila perkat hapdeng jong kata nem sniu bakiliyo kila perkat lakin lej banwat jing bam na snong ru kinomyo namar hasnong jong la jong ni hasnong jong la de kadon ganam sniu kumta kimla ban lek lakin lek sesilyang jong nang ta na rut nong bakisyong kadon ka wei ka kerdop lani ka dara pa ya pom jong kinang Syria ki perkhat la dakin lek wat bam na snong ru umya la dakin lek ban lek saka dara jong ki kerdop Syria hang taru kin yap ya ladi namar kinong Syria kin dung kin penyap ya ki kumta ki le kut parlok kumbang la puli long kat balong jia kat bajia ngin lek sya ka kerdop jong kinong Syria bat ladangin yap ru ai ngin yap tin ke jong blai ke thu ingi bagini ki bapang yang tholi barok saungut kila lej sya kata ka kerdop sya kata ka dara haka baki don ki pai ya pom nong Syria badai hang ni bahaba kila lej u angel jong beleu la kren ki sipai nong Syria bagi de ban mi no nang ta haka jing phos niu jong ki namar ba ki Israel rengkat bat ki wei pat kinong yairap kinong Egypt lane kinong mit kinwan ban yero kinong hit bat kinong Egypt kinwan baniat mai ki kumta ke la ino ya ta khrap ha ka jing yo i pau ke jong ki bad ke jing keren ke jong play bad hang ne ba kilami no na kata ka khrdop na kata ka dara na kata ka dara pa ye pom kinong Syria kini ki bapang nyang tholi kila lej bandrung hang ta bad umdon breu de hang ne ba kila siam me ke jing bam kila yo sibun ke jing bam kila bam kedang bad hadu banda kenang le thu ad khot ka ba khandai bat kila ong bagini ki saungut ke le perkhati lakin syong sa ang ta dara jong nang Syria kadon ke jing ma yaki kumta ke le kut parlok ke le rai parlok ban mi no anang ta bakin le rai ke jing bam ki jing don ki jong ki
kijing kibakiyo nang ta naga kerdop lani naga dara jong kinong Syria bat ban ya thuru aus jong ki Israel kanang bakin wan ban shime kijing bam ban bam lem bat ki perlok para pangit nagani ga bentang yo i bakumno kini ki bapang yang tholi kidan ka benta ka bakrau ban long ga jingker ku yala ga jong ga jait ban re Israel ka bakiyo mat ya ganem sniu ka bakrau Henry kila persang kila le ka badai da ka bakut jingmut jongki kalong bala dia kat ba dia ngin le adara jong kinang Syria bala dangin yap ru ai ngin yap namar kata parlok biit param nget biit lang ba kani ngi yo ipan ban kalalong ga jingker ku kila yo ban bam pahu pahai kila wan ye thuru ausim bat haki parasnong kijai ban Israel bat kijai ban Israel ru padang gijing kerdu kila yo biang ya gijing kerku perlok para pengi nakani ke bentangi yo i bakumno kini ki sangut ki bapang nyot li wada pedeng kanem sniu ka bakaya kendu wada pedeng gijing ka bakaya kendu kila persang kila ku jingmut ya ka badai kila persang bat kata gijing persang jong ki kalong paki dei ban le ban yele lani ban rum haga kerdop pat ya pom jong kinang Syria bat la dayap ru ai kan yam lang ba kani ka jing kai jong tin jong play perlok para ngai bi ka khot bat pen kan mau ngi ba ka jing jongi ka bangi ya kendu ngi mat ha ka jing ko mat kas ngi ka dei ka jing ka ba pen kan mau ngi bangi dei ban job pat ban yai yale ma ka juk pat ka por aka bagi jing ki roi ki kharoi na ko ka por sa ka por lagalong ha ka jing jong ka jing long briu man briu lagalong ha ka jing bakan jam sim ngimla ban let kum gi briu ngimat ngi ya kendu hanrai pat kanongut deng jongi ki baju perkat ki baju puson lani ki baju yeslok pat ublei bau blei ulong lem pat ki parlok para pangit lang ba kani ka benta jong ka tien ka jong blei ka ba ya thu ingi sapang kumnu kini ki bapang yang tholi kilale ka badai ka khot bat ka penken mau yang bat yangi bangim dei ban surrender bangim dei ban pendam apeng kinu kijing le jong ka jing ka jongi Henry bangi dei ban long ki bay yat saprang bat ki batur saprang ma kesngi ha ka jing le pa jam sim ka jor ba kini sengi mereka khot pat ingi bangin nang hajan nak mat jong ulai bangi don ka jing kut jing mut om ki barandin om ki basrandar om ki ba pendem hakini Henry ki bayai ale upol ha ka jing city jong u sekinong Filipi habo kren sapang ka jing be bakan jam sim jing be jing long ya phet ya thong bakan ja Kristen Ukraine ba ka jim Kristen ka long gumunong mare jamastik bat ubayale lanikin kum kinong mare spot kibayale man kapor ka jing jing long Kristen ka jong pi ka jonga ka di ka jing man kasengi ka bangi hapan yale ai ki jing pensoy ai ki jing jong ka jing kinwana ka jongi hanrai tungin ngej scam tungin kermen scam bau belai ubayarap ikitu ki bapang yang tholi barok sangut apa deng kekutlat ulong ru ublai ubala ban ya rap yang ai fi apa deng ki jing apa deng ki jing yale lah ka duk ka kerdu lah ka bom yo kam yo jam lah apa deng ki jing du jing kermen lah apa deng ki jing nok mensim patungin ken mau bau belai jongi ulong ublai bakhot ingi bangin yale ban ya syafrang to belai un kurkulang bakan ke jing slok ka pampekan mau ingi lang bakan ke step bangin ya syafrang batungin pendep tungin lek kemen tungin tray lang bakan ke sngi ki kam ge jam ke jongi rangkat ki jing kurku bat ki jing snai to belai un kurku lang bakan jing slok ka tin ke em ke jong amen tung ya lek yo belai ha ke jing tuai kok pa jongi ubahap neng ni pen pau ke jing songu ka bakrau ya me ablai sisin namar bamali snei ban iPad yangi ya kani ka sengi ka bakrau ka sengi ka basngau tenat bat ka sengi ka bapernai ha ka mela ai yangi bangin yo ban ring bat peniar mensim
Ngi ai nguru ya me ablay ba me ai ngi kin ke step ke bamenta ba shua bangin pendep iki kam kijing trai kijing tak jengi lani kijing le kemen kijongi. Mi ai pat ingi bangin ya perkat puson lengkot nagak tin ke ba im kejong me. Namar kata ablay nga duai kemat jume ba men isnei ban kurkul mangdik tin kejume pengken mau ingi. Ba pedeng kijing kijing yale ki bangis ngau bangikut lat ngidu jeng kermen. Nrai mi khot ingi bangin yale ha kijing ima kenjam sim jungi bat mela ai kijing job kuma mela job arajas na men sualor gading pana mela ai ru la kijong ki bangai bakin yale ba bikin job ha kijing yale ba kenjam sim kajongi kor kuwingi bat kor kuwik tin jong meg ba pesngau ni kepo hoi kor kuru lang baki kam kijing trai kijing tak kijungi ki bangi de ban le ban pendep ngisnge ai bangi le ban pendep trai kin long da kijing snai kijome to sim ka prom sedito ma pi pop jingi agar tengu Jisu ngi tuangi pan. Amen.